kublai ya fi boro. Naga siti ba ningkong jong Petrus. Kalanong ba ningkong record arpulai hadu arpusan. Petrus suang kumne ingi. La kha biang ya fi nau Symbai ba sep ndre nau bamsep. Da Ktien ba bat ba yaine jong ublay na ba kibri bara kilong kong uplang. Pat kaburam jeng kibri kalong kom u tiulum. Uplang utlorno, usinti uslorno, Ktien utray te kane shijunam. Kata Ktien kalong ka kubor babha balayalap ipi. Right? Jingi kai na upabukud baning kong jungi. Siapang ke jingim jungi. But sengap mahagane mo wang la kha biang ipi da Ktien ba bat ba ine jung uble. Try bun able jungi ngia perkhat kumne mo. O nga balong kumne ngalong beri ba dom ne ngalong ka beri ka ba bisini namar bahayin jung ngalong kumta ne ngalong ba jaitu namar ne kane kajimpang ado namar la hiar pateng na banda jum phi baro matagas ngi sngap ba la kha biang ifi. La kha biang ifi. Nau Symbai ba sep re nau bam sep de da Ktien ba baro. But ba ene jung ble. Te haba phi sngo kum kene ke jing sngo ki wan shepi hable yu pule kane Ktien ble. Fide ba nang lender kane. But ki jing pang ki bala hiar pateng, ki jim ngelen ki bala hiar pateng, ki be bora ki bala hiar pateng, ken saja. Nget namar kane Ktien ble ka hikai shaying kane. Kadon ka bor ba karpang. La kha biang ifi. La kha biang ifi. Te lada fi ko aban le homework pule city shaki Ephesus kalana ka ba record san hadu khandai. But Jeremiah saw kat saw re nabanda jungi ngi deban nget ber kane Ktien kalong ka khubor ba bha bala yalap ifi. But kane ka khubor ba bha kalong jisu. Abang nget hau ba ngi kloi ban kong ye Ktien jungu ka jingim jungi kamlong syukum tiulum ne ki plang ba telur no re kanselong ka Ktien ba ne ba jong uble te ai ba kane Ktien uble kan yarap yangi ban panthmaya ka jingim jungi baru uble beran bor boro pa baru kun baru mensim ba kur on kar ku ifi.